Kajing syatkan ka kong bindas hadu menta kalaya chika alpo arkanta. Habaklan menta kasengi ka nyau tarik ujeleu ajal apsau ka kong bindas kala ongba nando baklami na jing hadu menta ka klembam bat kadon kajing trot akamet kejongka. Ka kong bindas kala rai ban nembam wat ka umru kam tle bandi. Ka penpauru kajing sanut namar bahasua bakan mi na jing kikun jongka kala ayam pai donut. Laban kedau baka kong bindas kelas sedang ikijing syathan nurut kapol khat arbajis dan jongkah nurut tarik ujeleu aja alpsau har parking lot jongka additional secretariat bandawa na kesoka bansna penbahano yak strong nongpo dan sonapur. Ujian stem hadu mentang klembam bat ngalarai kut hiru ban nembam lanoru ngan sudi tang ka Oh, jaga bayar deh bat kikun gijonga, bat kibayi ngasem gijonga, ki para gijonga, ime jonga. Kimsya bangan sim ya kan negarai. Kimsya bangan sim ya kan negalenti, namar ki ong bagan negalenti, gede galenti ka bae adu kata-kata. De kimsya ban siminga, hagapor ka bangawan, long kumbayap brio haying ki ayam kikun kimsya banganwan. Hindre nagaliang jonga. Sisin bangala la sedang ngaku apan penput. Ngam jukwa ban persateng ya kan no gajing cemu gajonga ngaong ya kiba habadon gajing senang kadai rubat ban gajing pun dengan nemla ban sange ya kan eka jing syat ngan jonga ngaong kumtai kikun daga jing sneu diau daga jing sneu si ngawan ngami na ying nasam undang ala poi yang nepat de kadon kada kamsim kaba shinrang kabom salia kabom shifting kabom leran nga aingu ya ublay ula pendap yang ada kemsim kebeslur bangani yang marway hakamat jong sekretariat hadu kene ka klimat ka bamta klem dadon kano ka jins ngurem dan ka jins ngeusi ka jins ngeu diau kam don hanga kini baro ngangit skam bagade ki jing persat sim ka jong play jong yu kana jerong kaliang ka koi ka kia namar ngada du menin speu gaja nadu men step ngamla ban ban haying sem namar kadon hi gajing perkat gajonga namar bangayu i bagi kun gijonga gisungsi de nadu menin men step ngaklem la ban bam bandi de din speu gaja pat de long ngalayu ngala bam kun biat ija nadu kata pot teman tang kadon gajing semau telot bat gajing un gajing tang katai kidon laingut ki prolog ki ba ya sendan lang banga kebiasaannya bat kumjuru ki babun ki nang senang apo jangan ka selong hibaro ka wei ki babun ki dei ki nang maulai ki belawan tu kin tension rang sane ki wan ban ai ke jing kerjan nadu ki konsan la ki long ki rengba ki long kemi kiwan ban ai ke jing kersan ka bapura yang kiwan ban ya kendo ban nga nanta kini ki basa mal ki laban tempat ter ngam laban jar katang ndri baro ti bawan ban ai ke jing kersan yang ngas ngeu ban ai ke jing play ka bakerpang na ban tajang ki ban kit bok yang begini yo kemet betul ya kalian junga nga ai bit nya ong bit ba em na kalian junga ngam pat la ban ai ke jubab ka ba hooj ne ka ba em namar ba nga sin mangala iya syakman longan nempua ban hai sagadiang syakaman jangan da perkat sua ngan sapu ping ongom tanrei kat kum gajing perkat jungahi ngan nemla ban pediang ya kata lada ka sarkar kampet ngeu ya gini gijing dawajeng ya mentahi 4 don mano ba wan khot ya krian ngah ndre ngasuyo tang ya ka pun kol nau MLA ba uong ba ukwa ban ya keren ban nga kano kadur ke jingkwa jonga uklem penbor kano kadur ndre uong ba ka ke jingkwa jong pikwa ban ya keren pikwa ban le ya kendu ya minister ne pikwa ban le ya kendu ya u engineer ne nagaliang jonga ngakloi ban ya letlang ban penbet ya kene ka kam jong pi uong nga baro ay kisang bahalang kila wan ban ay kijing kersan yang wan ban yarap yang nagaliang jong ka HYC kala pensna yang ya gine ka jaga sa jaga syongang ne kila pindit biang ka jaga tia jaga dam nangta kila penbiang ka kiwan ay ka nangta kajing syai nagaliang jong ka kinong tre jong ka parti VPP kila wan ban ay nga ka jing syai kila yarap badon rengkat bat ngana du menin hadu mentagemit
ka ke jing don kam junga nga shupon be ki kila yarat be nga ai ke jing play ka bakar pang na ka benta ki ne ki seng ki ba pher ki ba wan ban Kristen nga ki ba ai ke jing Kristen ka ba pura bat do bat man sem nga pen pau ko jing song uble nang kerku ye ki bakin nang yo ya ka mer ka bakoi pakia bakin nang la bantre na ka benta ka im lang ka sa lang ka bha ka nyan ha po kabri unyo pra